kumba arhajas na mensua laya tholapa berkata ka jing tholapa kala jalong hagini ki singi jongi kata ka khatin jing tholapa ko ongkum ne Henry to tip ya kane bahagi singi ki bakhado kin wan ki por ki bashitam to gan mau bakin sawan ki por ki bajanjar hagi singi ki bakhado wat klet ya kane hagi singi ki bakhado on sadon ki por balanot balai namar ki breu gen long ki ba e tang yala de ki ba khwan mentoy ki ba e bai ki ba lalot ki ba khwan pisa ki ba kren sarong ki ba le sarong ki ba le kraw ki ba krej ki ba kopya ki ba kren snew ki ba kren ben ki bom kongo yala kikmi kikpa ki bom songo ki bom khoj ki bom rioblei ki ba im thala ki ba khlem e yala kakanja ki bom lesbun ki ba dakaj ki ba khlem map ki bom yamap ki ba kren siar ki ba kren snew ki ba thadrong ki bom sotnyau ki ba thala ki ba runar ki riomrat ki bom e ya ka baha ki ba isi ya ka jing baha ki nong de lok ki ba shet kala ki ba hangamei ki ba le thurmor ki bom khen snap ai ki ba le meng ki ba kar et ki ba kham e ya ki jing so bha ban ya ka ba e ya oblei ki bat ya ka ba pau shabar jong ka niam jong ki henry kin gan tat ya ka bor basi sha jong ka ki le men le don niam henry ki len ya ka bor jongka ki badon ka dur ka jingre blei henry ki bala len ya ka bor jongka paralog ka ne ka jing thola pa baro kala ja hagri gisni jongi menta tongin ya puli ya ka tien jong blei halagasni tongin ngam jeliu haga jingnet ka jongi in imsni haga jing duai paga jing aingo ya utrai joga bleng bot jaka khando tongin nang ngam jelio haga jinget ki jongi hauta ubalong unong penem jong ka perthai u Jesus Christ daka bor jong mensim bakhoi nado menta hado halagarta kat banginang im hakane ka perthai to ble nang karkhu yangi la yangi manang ya hakaman ka jong o long kat balong nya shane alot hao Amen.